Kublai shibun ya pi ki paralok ba i ki balong ki pardok para senam. Hakan ekapor ngakwa abania slok lem yaki kun samla jengka bri uhnyuh trep. Menta em uwei pa uwei usamla kam tam kitu kebalik kelas mo bat kibla don ka arta ka bakat prasnem chaneng barang ngidan ka smartphone barang ngidan ka 4G phone bat barok ngila don ya kita ki social media ki YouTube ki Facebook ki Twitter bat kiwe ki kum ki Instagram mo kita ki Instagram ngamut benong ten ka bang akwa bane slok bat pimenta kum ki kun samla bat ki rurang ba mo ngasya i bahangne hari jongi kamut bah ki kam ya page ya ki tu ki video ki balong ki kenja serial mo kum katuka lam jing sai channel jong marang ba madiang mo ba kiwe de ki channel ki pen iya ka serial ka jongki den renga onga pimenta balik ngia pek tampangnya kum gitu hoi ka dai ga ka nga ba de ban page ji tang ba kalong kum ne ken kitu kilong kiba bernia ya ka kapor ka jongi kidon ki funny videos mo kidon kiwe de ki short to mo ki short clip mo ki ba iya ki belong very funny mo kibe isutia kiwe de sipun iya gitu mat ngia smart bahan page kum gitu empat ni yatek ru lembak ki WhatsApp mengyatek para lok te gidon ru kam ka ku ke messenger jong ka Facebook te ngiatek hang tu para lok mah te pi kini kilong ketang kiding pen berngia ya kapor ka jongi kam tam ka sni utrai mo si ublei ngia le kumto ngia perlu kapor hang tu henry pitip para lok be para samlamo para rangba kidon daki wepat ki video ki bolong very informatif ki ba ai ki hikai yang i ki ba ai ki start yang i dengan where piken ba pin pedro ba ku gitu ki jad video nampak pi kejadian riu jungi haka ta ka jing kiu ka jing hiar ka chong ka jing start jong kinong shong shinong jong kaneka ri ka jongi ka briu ni trap te la menta sibu no mo ada ngilong ki babit ngim don jing tip ka ru te kata ka pen hiar me ka standar jong ka imang salang ka jongi terang ngikiu na galing jongi kipai ba kakiu em ki imlang salang ban penede kerdan bagi wei pat ki state bala roy hari India te ngai aware kenya pimenta pe kidon ki video ki ba pen i spangkumno ka perthai kalong spangkumno ke masalang syawai kilong spangkumno ban kamai ban kaji spangkumno ban penlang bisa spangkumno ban wat kilat kelenti na kebenta ban kamai kaji empat kidon ro kiwe ki kan tapi kena school mo kidon kiwe ki kerja tutorial video mo kidon ki ba hikai kumno syapang ki subjek ba per tengah aware kenya pimenta banom da pelupor tan hak ta ki ki badai tang ki entertainment mo nrei kampli jingmut pat sek video ki balong ki bakum kita ki bangal batai hapi
te khublei sibun ya piwara kum ki paralog bai ngin sa kedu pada ko video ke ban sapen mi te khublei sibun khublei sejarmu